Ka Presiden jong keseng Kongres ka Sonia Gandhi ha ka arpsantrik menailar kelatung UMP ke Lok Sabha na ka Shillong Parliamentary Seat uba Vincent H. Pala kumu Presiden bertemai jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC. Laban ong babro shikatai kini ka kam labat dau Dr. Celestine Lingdo nrei mentai kini ka kam lapen kamtino ha uba Vincent H. Pala. Ka kledo jong keseng Kongres kelatung ru ya ka Dr. Amperin Lingdo kum ka Working President jong ka MPCC nrei kala pelat no ya ka kam kum ka Secretary jong ka All India Congress Committee. Nalor kania latung ru ya uba James Lingdo bad yu Marathon Sangma ubelong MLA kum ki Working President ka MPCC. Habaya keren bad uba Vincent H. Pala ulapun pawe ke jing sngok men har ke jing syapen kamti ban long nong elam keseng Kongres ha Meghalaya bad ulong bo nyele ban penklan ya keseng ha kejela. Ngasokuman nomor ba kanila de ban long na do mano ban de jit president jing sisa ndai mentai kala edit ka Madam Sonia kala edit kala khotinga ko ong ba de ban long president tengah sokuman ngai publi ya ka Madam Sonia ya Rahul Gandhi ngasokuman tapi hakadu ko dorfin takelnya pinya hunnya gani ka jinglong jingman ka sen kongres mar boros ka tangi jusaki bakadon me gani ka jinga kani banyalong nong yalam ka kongres kade ka family ka bahe don gaweru ka kam pio ban maroi te kani ka jinga kani ban long nong yalam ro kade ka part of politics dengan lendai kata ini trelang hi baro si family bor hi dala don hakabor menila chimi kamte everybody will fall in line ini trelang rekat nomor ba we don't come hi ki MLA we don't come hi ki nong tre kam jong ka party nga tharai ba mentahi ki biru kelas masuk la tangi trelang in poi ka tong la ni trelang in poi se habai di bakani ka jing pen kamti fi kum persen jong ka sen kongres support Meghalaya ki don nem gono no jing tumu bo pen pai khangat bo pen wan ni hunno da election MLA ban e no ni ka kam MP kata ka sangha ka parti namar ba jisa mentahi ki ong ngal manlong presiden ngalong MP presiden kum MP ngala ban lek keling kala ban associate bat kino ki parti ke badon ki perlok ke badon hang ni hang tai banerap ini ban poi se katong dei kata ban ile election tengam padon ter ka plan namar nalong MP tama ten dei la ka parti ko ang habile election dei la ka parti ko ang hable kata ta LOB by whatever the direction to the party dei kani ka bolong jinglong jingman hapo ka jela hato ka sen kongres ka don nem no tumu mentah hapo ka jinglam jong pi ban persang ban kro ne pesung to ini ki sengru lom ki bakarsa ni ki NPP bakini trelang no bot kongres ban thau ka sarkar ko malong mentang in don kata ka jing thu nanga de siliding asne bang don kata ka jing thu ban kro ki parti ban ya trelang nomor ba ban ya trelang ka song ka mandate ni kamio ka mandate te nga ko mu president uban sintiro kam song ho president ka song ho CLP kata ban kro ki lene ban kare ka kamram jong CLP pen da poi se shlong an kren bat ki in se ikumno ki snow nang tang se sinbek ha doi nga hi marwe nga snow ba kamandet ni kanyo ni ki congress tingi de ban aphado ban da yo kamandet ban su request you know ban su tuklar you know tenga sai kamantore kampoi se te ka jingan tu ko ba pidon lakini ki nong lam kongres ke bodon ki unit ne kita gi district ne hapo ka jela ibro hoy kumu nong lam mentang da la sim kumu nong lam tmai ngan de sim pi swang am sale habaro ki constituency ki bodon ngan se kendo iki ngan sape ki singduna ke ba de ban change ne ke de ban penkala ne ki to ki bladan paro trekam no dengan selektor sahabat ki konsumsi dengan dan ke target bantur berak konsumsi dan daftar berak konsumsi in finalize nak ke bedi ban le nak yang jongi ke ki nang tre hi jong ka kongres barabar ki de ki batre sitam ke na so tho ba ki pai ba jong ka Meghalaya ki don bat ka kongres ndai ka song ham ni kum ka kongres do no candidate ni de ban ai candidate bo biang bagi bru ki mon bat haju ko forward ni de ban ye kendo i bru ban ye batai gibru ke ke jing fer happening ka conference pat kiwi kata ba hakmat yang perkat